khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Palat 3000 ngut ki nongïalam bad nongkyrshan na ka seng VPP, UDP bad Congress hapoh ka Nartiang constituency ki la pynïasoh ïa lade bad ka National People's Party. Ïa kine ki palat 3000 ngut la pdiang sngewbha da u National General Secretary ka NPP bad Symbud Myntri Rangbah ka jylla u Bah Sniawbhalang Dhar ha ka jingïalang kaba la long ha community ka Wahiajer, West Jaintia Hills District, ha ka 12 tarik Nohprah. Napdeng kitei ki 3000 ngut, kumba 700 ngut ki dei ki nongïalam bad nongkyrshan jong ka seng Voice of the People Party, palat 70 ngut na ka seng Congress nalor kiwei. U Bah Sniawbhalang Dhar ha ka jingkren u la pynpaw ka jingkmen haba pdiang sngewbha ïa ki dkhot thymmai bad dkhot barim sha ka ïing ka sem jong ka NPP. U la kyntu ruh ïa ki ban ïatreilang ryngkat ryngkat da ka jingïatylli ha kine ki ar snem shuwa ka election 2028. Nalor u Bah Sniawbhalang Dhar ha kane ka sngi la don lang ruh u CEM ka JHADC u Bah Thombor Shiwat, ki MDC ka JHADC ba kynthup u Bah Jesse Suiam, Bah Phenshwa Nangleiñ, Bah Reforming Lamare, nalor ki nongïalam ka NPP Nartiang constituency. Me warim ne pynduh ma ngi. Ïa u man mi to chi payu chi para ha ka NPP family ne. To ni thap kti lang waroh kam ka dak ïa ka jingkmen. Ha u sngewthuh o ha ka politics u lai luti ym toh wa suk. Em ki pli ki lok ko da wan jong nga ni tia wa dep ong ge mele. Im jop kyrchan mi ong ym pher. Ni ba ini hawa em ki election. Mut ba u lai paidbah ha ka juh ka lama waroh. But I will take the responsibility ka u trei ka kam. Hawa paidbah jngai ka dang to. Ngam blame ïa u la chim to i bakla ïa nga ka u trei ka kam. Hanei wa kmen do ne nyo ki paidbah ïa u konusi mem bok ïa bakla ïa nga bia da wan beng waroh chkan ki mik ïa klam ne. Kani to ka dak wa em kam tam. Ka wan Nartiang da man ko ha ka top list hai pyrtuit in terms of development ha jong i por. Iwi kwah u kyrpad ïa phi naduh mynta man mih phi la ïung lini. Wa ki leaders wa rim jong nga wa ki tu ki thymmai ki dang psiah. Kynmaw kwah o wi bang phrang ha jong i madan mo ri pai khlong i prai. Kita to ka jingmut. Em ki paidbah ki ong ïa nga ïa la MLA sa ar snem tam ki election kwah em ki u lum u lang. Kini ki waheh ko sien ki um ju em me. Ong wa leh khnang ym toh u bakla kwah khnang pynlang tang kane. Lada pynlang phi shuwa election daw ki be nga toh da pynbeit election dong ma sa bha ne toh nam toh ne. Te kynmaw wa khut phi dang ne kani ym toh ka por election. Kani toh ka por syllok. Ka por ïa map kylliang i, ka por ïa tei lang i, ka por ïa doh ïa dai i, ka por ïa ksoh kti lang i kani. Mem ïa klam politik ni ni. Nga nang khana ïa ni ki MDC nong ki te ba ïa kat kat kini semong ni ku psiah thymmai ne kim duh tip ki nga ïa kreh kini ka atli ki sem da lai. Wa khut khnang ni ïa ïoh pra i ba ïa u lai ïa kylli nong da ïoh ïa tip atu u tu ba ïa da ong i u tu da ong i ne. Ne ba kitne ko wan 800 nong nang wa phi dang chpawa dang di. Kitu to ki nongkreh kam ki leaders, ki nongthap vote dang em ki cha ïung ïa bakla phi. Kat kam ka census, ka data, ka statistic ko recollect ro. Wa nga wa president u secretary ha kini ki tiar ko dep. Kat kam u man ka te to, ka vote ko da psiah thymmai cha ka NPP ha ka wan Nartiang konusi. Man wa 9600 tam, kat kam ka record ko wan. Te ïoh luti sa ar snem tam u kreh jan, lada te u ïa u pyrshang ha u kut bor ïa u wan ka 75%, ka u man ka ha 2013. Kata to ka jingkwah de. Iwi eh, ym toh u ïa chun ïa daw phi, ym toh u ïa kynthoh ïa u ïa wi, kynmaw to Katu da psiah bha ka big family ïa u phareng. Da wan bha ka party heh. Shisien da wan bha party heh, em i duh nong, em i ïoh nong. Ïa u ka yung ku ïa heh da bun sien ïa chok ka tam ho su yut ko. Da em ka family ku heh, ha ka family ku heh rap chngaiñ man bru. Ka jingmut kam ka yung hi ko bun payu bun para, ka jut uwi to ïa yang waroh chi payu. Lada em ko chong kha chong man ka jut ko payu do thiah waroh chi payu. Ka NPP to da man ko ka big brother family ha ka state ki u khana phi. Kam ong kata ne khynnah u klam hashwa ïa nga te ko khynroo ka young and dynamic student from NEHU. I la u phah klam khnang ïa ka to. Bun ki khynnah ne iwa duna ko ïoh opportunity u lai ha NEHU ne ba da ko lai shakhmat. Lada ap hi ne wa klam ko in terms of development, te waroh klam ko to iwa sakhiat, ym to wa klam pynbeit ïa ka phi. I em i bynta ka jingïaseng, i em i bynta ka jingïamaya. Haba ïakren ïa ka wan wan ka kam, kren ïa ka jingïaseng. Te ne ka sngi ngi la ïa i bynta, kam shi bynta ka jaka dak. Kawa khut ïa i kawa ïoh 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 la ïa phi kita ki lok ki jor. Kiwa em hapoh kane ka Wan Nartiang constituency, kiwa ym ju em u ïa em ha kane ka por ka dei. Hynrei ne ka sngi pynïoh phi ïa kata ka jingïa em ki lang. Hynrei para ju jia kam kane kata ka jingpsiah. Namar nga hi ka u te u politician ne u ju kren ïa kane ka kam election. Bun sien hi kwah ki bun ïa kren u i. Te ju ong ki i ne, ei kwah u kren u i. Tang lo te mo. Ban ba lo ki u nga ïa kren u i. Kata ka rukom psiah. Ba em la ka rukom psiah ïa ki bru ïa ki. Kawa khamtam mo, ïa klam na klam ïa ki bru ïa ki constituency. Klam na constituency MDC ïa nga. Ni ba ïa u suk, ïa u tynnat u pait, ba sñiaw kren tynnat ïa ki sien ïa nga. Wa u ïoh. Wa kitu ki lok ki wa u ïoh em, pyrshang ïa nga ha ka MDC ki u dep leh. Hynrei ne ïa em lang ki. Ba ka dang wan ne, ka dang mih ne shnong. Ka bing ïa shong ki ne shu ki dok. Ha ki dok. Te nga dei ka sien u kren, dei ka sien u sñiaw ha, pait ha ki. Te ki wan ïoh wan ïa dei ka sien. Te pynpyrkhat te nga hawa ïoh ïa ka dur khmut dur khmat ïa ki. I leh ïa dei ka sien. Hynrei man la jop ki ïa kan pia. Wa ha kane ka MDC ku dei. Bong pyrshang ki ïa nga. Klam sih klam sang te tim te tla ïa ku dei ku kong. Te nga wan long ïa phi kam ha kane ka por. Namar ka election em ba ni ka. Kawi ka election MP, kawi ka election MLA, kawi ka election MDC. Hynrei ha kane ka jingïaid ïa kine ki election, mynta u chimki wa ta u man kawi. Hosted ma ïoh di wa ong te man ta u man kawi. Namar ha kane ka election MP nga kynmaw i u MDC la da jop i, MLA la da jop i, te ju khun i phi ong. Ale pat ba ïa kyrchan sa ha kane ka MP. Nalor u MDC da em i, MLA da em i, bad ka sorkar la da em i, te ale ïa kyrchan. Hynrei hapdeng i u dang khun i ki la, hynrei ïoh i, u man da. Te kane na ka por sha ka por ju pynpyrkhat ka. Ïa i kam kita ki bru kiwa kwah u em kata ka imlang ka sahlang ka skhem. Kiwa kwah u ïoh ïa kata ka roi ka par, kiwa kwah u pynïoh ïa kata ka jingman ka jinglong yong ki shnong ki thaw lane ka jingman ka jinglong ka constituency. Mhoi u man kita ki bru u ïa pat khmat. Lane u ïa pyrshah. Te ha kane ka por u kata. Nga ong poi jingmut ong wa u la ka la MLA yong i hi u convene haduh katne. Kane ka program u pynpsiah ïa kita ki bru ki wa duel i u psiah ïa phi ka ong hawa chi ka sngi hawa chi hawa rang. Wa ïa tip nik ïa mang kam kita kiwa chi payu chi para ha kane ka party NPP ïa phi. Kane man ka bynta kawa miat bad kawa bha haduh katta katta. Ym kwah ïa u wan phi sha kata ka party, u man phi kita ki nongbat daw. Lane u man phi kita ki nong pynshoi, lane u man phi kita ki nongtynjuh vote, lane u man phi kita ki nongpait siat. Ym kwah ïa. Lada man phi kam ha kata ka jinglong, i ka party NPP ka i ïoh hikai. I kwah ïa ka wan ka wan ka jingem lang ïa phi kwah ïa da ka jingïamaya, Da ka jingïaid lynti lang, da ïa u chi, ïa u chi, kdar. Lada ïa u ïoh la man lada ïa u chi, lada ïa u duh la man lada ïa u chi, bun em ïa ka jingïa asap arphew. Ma wan phi ka party ïa i u ong phi na. Ama ma i nga ka kwah ïa ka chan ïa me, tang ka wa em ma kham de. Bena le. Nta. Lane dei wa em ma ni si lembe. Lane dei wa em ma phi. Lane dei wa em ma reform. Te ki man ki yin kian. Be ye ki ïa ka chan. Ïa phi. Lane em ki kai ki ni si na da la wa ki. Nta ka da ki wan ïa phi ko mut ïa ki te. Ei man ka ba ki piak bat man ka ki ko. Jingsngewsih i da em na ba. I da man ka jingmut jong phi. Ju ong ka ktien ong ba. I ju jop. Sing da jop i. Wat kitu ju em jop ba. Da man ki ju jop. Ma i ha wa le i da wan wan ka. Le i bynta ki imlang da sahlang. Le bynta ki chnong ki thaw. Ban le bynta ki konstituensi.